U President Jong Voice of the People's Party VPP ba Arden Miller Basoymoy, Ulaong Balathao yaki District Council, Banyada yaki Riti Sinshar but Kolshor jong Riolum, Hadian Balapan Urlong yaka 6th Schedule jong Constitution Jongkari India, Daka Jiang Kun ba Jing Trishitam, Jong Reverend JJM Nichols Roy. Hendrey kajela kadangdon kam yaka ikhtiar ka bakham khalan, Banyada yaka jela naka jimpan trekam jong kinukian, bala menjur daka sorkar India, bat ulaong kumta ka VPP, kayeng halor ka nongrim, bandawa ban pentrekam yaka Article 371 jong Constitution Jongkari India, kenang Banyada kerpang yaka kendau ka syam, kariti sensyar bat kolshor jong kinongsyong shnong jong ka jela, kumbalong Nagaland bat Mizoram. Ula ay nuksaru bakinaga hadu menta menne kidang yoklat bensiat meran namar ka jingpen trekam jong ka Article 371 hajela Nagaland Henry hajela Meghalaya amshamla yoklat satyashu menta na ka jingpen trekam ya ka Wildlife Protection Act jong ka sorkar kami kiwe kibala a jingkren ha ka ni ka jingalang kilong ka kong darap biang muli bat ukertong jong ka VPP na modap umladang uchanbor rembai bat kumbasan spangot ki nongshong shnong jong ka shnong khanduli kilawan sngap ya ka ni ka jingalang panga district council kumni yo ege ta district council dealing baga jinga sat jong kita ki nongalam ki ba shwa jingi dealing ba uba join ni Reverend JJM Nichols Roy ubala ya sat hagata ka constituent assembly hagata ka dorbar kabari thir kabari tai kumno ban sanjuri ka riti senchap jogari India ulay saat tingi abangi don kamya kata ka bor ka kerpang kabaniya dayangi ki riulum ki basong ha ki rilum ya kata ka sikshidu balaong ka pen pareng badaling baga jinga saat ka jingu ka jinga kren ka jingu mamangi ki kasi ngi doni ka rukom em ka ba pher ngi doni ka kolshor ka ba pher ngi doni ka rukom bat khndo ka ba pher nagini ki rithor kamdai ka ba sokpan yo ya kata ka sikshidu ula hapaniya saat bataniya nya baniya tainya hakata ka constituent assembly lani hakata ka dorbar ka ba sandur ya kan ni ka riti senshal ni ka constitution jogari India ong isgo banai ngo ublay ngila yo ya ka sikshidu laya ta yangi hakata ka por ya kita ki riulum ki basong agi jaka riulum habang idang hap apo ka sarkar Assam bagi numla ban tuklar ya ka rukom em ka bakar panggajgi ya ka rukom bat khndo bat chap ya ka senshar ka khanar ki chnong ki thau bat ya ka kolshor ka jingi nagi nongalam kiba kamadin ki snoto batang kata kampat biang dei namar tangila yo ek district council bat ki snoto batang ki district council kempala ban baniada pura yangi kalami ka jingale kalami ka jinga khon bagin yo no ya ka jela ka bapura kalami ka to slogan agi di snam rupo ter kabalad perta kelengari kasi jantia no hill state no rest kalami ka jingale ban yo ega ta state ngele yo ila ka jong jela house nam khat khandai spa nyo puar dealing ba kani ka sarkar jela ka pura ka bangile yo baga ta sarkar kala thau ya ka an yadi thi khando ka ba khang ki bamdei khasi bamdei garo bakin thi jaga hagane ka jela ka ba e ka ji ka ta ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act okay pat babit ni so tho la ram dei na kani ka an kaba khangla iki nongoi ban thi khndo kani ka khndo kala sentoi la si mentana ka kati gusni kitai ki jaga sa mum snong kin jinla dei kin jinla lek sa ka kati jong kin nowe ki ban long try ya kitai hindrei ki wei ki jabri kimla ban thi khndo nama ta ka dau ni bagani ka sarkar menta ka sarkar MDAU kala persang ban samthliu ya ka takaan kumno ban ailat ya ki wei pat bagin yolat ban shim ka khndo ka shap hagan ka ri ka jungi o ka jela ka bapura yangi kampat biang nitang don kam ki an ki ba khlan bania dapat yangi na ki an jaga sarkar India ki ba khangla yangi hagi ba bon ki khap badagi ba bon ki benta delo ka taga nongrem bangila bo ya ka weni ki mat jingkular haga parti ka jungi bangi de bania kon baga sarkar India bangin yo e ka taga article ka laispa anyo puwai katagari ka anja bakerpang ka ai ki naga ki mizo bagini dai ka jinglong kerpang ka jungi ya ka jinglong trai ka khndo ka shap ya ki marpo khndo bagila ban beteng ya ka daga kolshor ka rukom em ka jongki
aduk mentamene kinaga kidang bam dok merat kidang be merat nama ketika konser bejengki hangi nyamla asyuk banlek kumta namar keletrikam ke Wildlife Protection Act jangka sarkar India Koki pai babi ni dan ye kata ke jigi ke bashitai ke sanpon snem kumno ban penklan kumno ban tau thamai ke negeri bar haga ju upor ban penne pat ye ki hok long try ke jigi kini kita ki arli ki nongrim ki ba ke voice of the people party kala pinyeng kumno ban wan ra ye ke sinshar ka khadar ka bakhu bat kumno ban bat ban pinskem ban pentikna ye ke jilong try ye ke hok long try kajongi ki try meluk ki try jaka Tanama ta sa lisin nga weri piki pai ba nong chong snong ya kershan na mingi amtang haka bot ne kan malam ban kershan na mingi ro haki jintwai ki jimpai kanai ka party ka dan ka ta kamansin yaksai hang no badan jing hang ta ken kakwa bandon nga tharai ba kadai kata hendai hajing sha kun ngale ngadai tang ka reu kun thai ngamdan ki kur ki jaj ki bayabon ngamdan ki kha ki man ki bayabon mat ngamdan iro kaspa ka phe ngamdan taman batai kita ngatrai pilayo ihi bangadai kariu kun thei kariu kunna kane ka sen ka banengkong bangan bat yaw mau pes bat ban ying hakmat jong phi kum ki pai ba ngadan hiro kata ka jing pio pendiat hendrei ngadan ka jing ngau scam kabau kani ka bangayang menta kadai ka ba umblau la de plan lupa shiphaus nem menchua ta kada ngam don jing puslai ngas ngau scam kata ka mense namar ba haba pianu jor ba ki wai ki party pi kumno kar kontre kam jongki ngam don kam ban batai ya kata hendrai ngapet bet thik tangi kani ka party ha kani ka party ka don haka ka clean politics kaba amdan kata ka jing pendi ya upai ba kiyeng ha ka nang rin jong ka jing shisha bat ka hong na kata ka daw nga da teben sem ya kani ka party shibenta lada nga job ni nga rem ha kani ka jing yukun ngan ong ipi bangadon bet kata ka mensim yale bangan ya yale shi ya yale namar bale banga idon kam pelat hakan nega jela jongi bakan don ka jingkelan bara tharangi don kam ya kata ka jingkelan ngan wan shapi kinong shong snong bat kipat ba kibawan na kisnong kibayajan ngabo ka jingkerpat hakmat jongpi wala da ngadai kariu kunthei henrei ngan ong ipi balada pi ibit yanga balada pi ai kita ka jingkershan jongpi yanga kamot pi ai ya ka ne ka party WPP bakan so klik hapo ka shipau mensngat kanduli Sakuwairo lada nga job ni nga rem henrei ka bahakmat ngabo ya ka jingduai ba ublay untin lenti nga but lada nga rem ro ngan nang trace tom shosho na hadu banda pos nem hajar pupra ngan nam syong haye ngan nam re syakendong but ladang apoy hakathang ro ngan yitho ipi ngadai kariu kunthai tang ba omdan bala ban phiet yanga ngan yai ne ha kani ka party kat kamaman gate im kam bha I ka jing kit kle danga yanga hi hilaw ang hi kayong nga kani ka kamram ha kani ka party leader kita kinong ya aluti ya pi lane kinong khud ya pi henrei khud de mensi miyong pi hi u ya kti lang pi ya u ye wanra ya kejingkela ha kani kejela kyong i Islam ibadah lainnya yo kan ditimpan kita kani kadang
kali kapati upenda upun bandung